ki meaning jingmut kiba ngi dei ban tip English to Khasi part 11. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step. Wat nym skip ïa kane ka video khnang ba phin ïoh jingmyntoi. Sngewbha kyrshan lem ïa kane ka channel, like, share and subscribe. Ale ngin ïa sdang noh. Maintain ka mut ïada lane pynneh prang ka buit thok. Malnutrition ka jingbymbiang ka bam. Manner ka akor lane ka burom. Marvelous sngewphylla. Massive baheh lane bakhia. Much ba ïadei ba ïahap. Meditation pyrkhat jylliew. Ashamed ka mut sngewlehraiñ. Aspect ka jingïohi. Asperity ka jingsniew jinglong lane jingeh riang. Audible ba lah ban ïohsngew. Attempt ka jingpyrshang. Attention ka jingshahshkor. Attractive khring ïa ka jingmut. Available ba lah ban ïoh. Basic ka mut ka nongrim. Beautify ka jingsuk. Beg kyrpad. Beggar u nongkhrong. Belated ba la pynslem. Beloved ba ïeit. Vital gwai. Blissful ka jingsuk. Cactus ka mut u kynja dieng shih. Calamity ka jingjynjar. Calculate kheit. Cancel pynduh noh. Candle ka mombati. Capable ba lah. Carry rah lane kti. Challenge ka jingïakop. Clarify pynshai. Damage ka mut ka jingduh. Debate ka jingïapyni nia. Deduct khate lane shim noh. Decoration ka jingitynnad. Declare pynbna. Defamation pynjah burom. Demise ka jingïap. Deserve dei hok ban ïoh. Discourage pynduh mynsiem. Doubt artatien.